samla nongïalam iba ïalam ïa kane ka jingïaseng ha kane ka janmiet. Te nga ai khublei shibun eh ïa phi ba phi la pynpaw na ka jingïaseng samla baroh kawei, bad ba phi ïeng ruh na ka balang baroh kawei ban pdiang sngewbha ïa nga lem ruh bad kine ki khun kiba la ïawan ryngkat bad nga hangne ha ka balang jong phi ha Sitli. Nga ai khublei ïa ki nongsharai ba ïeit jong ngi, naduh i pastor iba kren mynne, iba dang don ryngkat ha kane ka jingïaseng mynta, ïa ki tymmen basan ba ïeit jong ngi, ïa ki rangbah balang kiba long kum ki dkhot sha ka komiti balang, kiba long ki nongïalam ban ïatrei ïa ka kam na ka por sha ka por. Ïa phi ki kmie ki kpa kiba long ki kmie ki kpa kiba ju ai ïa la ki jong ki khun ban shakri ïa ka balang hapoh jong kane ka jaka. Ïa phi ki khun hep kiba ïeit, kiba phi long ki nongpeit pyrthuh ïa kine ki samla kiba la ïaid ha khmat jong phi. Bad nga ai khublei kyrpang ruh ïa ka jingïaseng samla baroh kawei ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga dap da ka jingsngewkmen ban ïadon ha kane ka janmiet bad phi kum ki khun samla jong ka balang hangne ha ka balang Sitli. I chairman i la ong ïa nga ba ngan pynithuh na ka bynta jong phi. Te ïa nga te la ïa ju tip da u pastor H K Nongpsap. Bad uta u pastor nga don tang ma nga hi na kata ka jait. Ka jait Nongpsap ka don hi tang ma nga mynta, ym pat don kiban wan ïa mih lem sha kane ka kam. Te ka district, ka balang kaba nga nga trei, ka balang kaba nga nga don ka dei ka balang Lawmei. Ka balang Lawmei ka dei kaba la kha, kaba la kha na ka bynta jong nga. Hynrei nga dei u briew uba nga la lah ba rang shawei ruh. Ngam neh tang hynta. Nga la im haduh ba ngan da la samla rangbah. Bad hadien kata nga la rah balang noh. Bad nga wanrah balang pat sha ka thaiñ jong phi. Bad kata ka balang kaba ar ka dei ka balang Pariong. Nga la dei u trai balang hangtei ha Pariong. Namar ka jingtrei jong nga kaba nyngkong ka dei hangtei. Hadien ba i pastor rangbah jong katei ka balang, i Reverend S Wellington, i la shongthait noh na ka kam. Kata ka dei ka jingpynithuh jong nga. Bad ka jaka kaba nga shong kaba nga sah ruh ka dei ha Lawmei. Phi ïa leit sha Shillong, ynda la poi hangto ha Laimer, lane ha Sawmer, lane ha Sanmer, phin ïohi ïa katai ka shnong kaba sha shiliang. Kato ka dei ka shnong jong nga. Ka shnong kaba i tynrang haduh katta katta. Hynrei ka dei ka shnong kaba U Blei u la kyrkhu bha. Ki jingthung ki jingtep ki long bha, ki man bha hapoh jong ka. Bad kaba nga trei, nga trei ha ka Lawmei District. Te kata ka dei ka jingtip kaba lyngkot na ka bynta jong phi kum ka balang bad kum ki khun kiba ïeit kiba rakhe ïa kane ka sngi kaba mynta. La slem ba nga la kwah ban poi hangne ka balang, balang jong phi ha Sitli. Nga la ju ong ruh ïa kine ki longkpa, nga la ju ong ruh ïa kine ki samla rangbah ba tang ha ka balang Sitli ba ngam pat poi. Nga la poi kine ki madan, kine ki balang kiba don sawdong ïa phi. Hangne ngam pat ïoh ban ïuh jan. Ka jingangnud jong nga ba ngan poi hangne. Bad mynta ka janmiet ruh nga la sngewhun jrut ha ka mynsiem ban ïashem bad phi kum ka balang, kyrpang na ka bynta jong phi kum ki khun samla kynthei bad shynrang. Nga ngeit ba kane ka balang phi ïoh kyrteng na ka siej. Mo, ka siej lieh. Ne tip kumno ne ïoh ba ka dei na wei. Da ka dei na wei ym lei lei. Tang ba ngi shathie ruh ngi don da phi ki siej lieh. Ka siej lieh jong ngi shathie ka don nam ha. Tip phi shane ka don nam kumno. Tip ka lieh kumno kata ka siej jong phi shane. Ngi shathie ka siej lieh ka kha ïa kawei. Bad ïa kata kaba kha la ai kyrteng da ka lung. Kata ka dei ka siej lieh jong ngi. Ka lung. Bad kata ka lung ha ka thaiñ jong ngi bad sha Ri Bhoi ruh ka long kaba don nam bha, bad la ai certificate ïa kata ka lung ha ka certificate jong ka ba ka dei ka nongkhynñiat ja. Ki ong ka nongkhynñiat ja. Kaba mut lada ym da kwah bam ja bha ruh, shu pyrshang tian ïa ka ja ha ka ktien bad saphrung da ka lung nadien, ka khynñiat jlang shipor. Kata ka dei kaba don sha ngi. Kaba mut ka khynñiat ïa ka ja shipor. Bad nga ngeit ba shane ruh lada ka long kumta lane kam long kumta, kata ka dei ka story shaphang kata ka siej jong ngi kaba don sha ka jaka jong ngi. Ko ki khun samla jong ka balang, nga ngeit ha kane ka taïew baroh shi taïew phi la ïarhem, phi la shongshit ban ïa pyndep ïa ki program ki jong phi kumba ka balang, kumba ki bor balang kiba halor ki la ai kyrpang ïa phi ïa kane ka taïew baroh shi taïew. Ko ki khun samla, kane ka dei ka por kaba biang tam ïa kaba ngin ïa phylliew. Ka dei ka por kaba biang tam ïa kaba phi phin don ka jingangnud. Kaei kane ka por kaba phi im? Kaei kata ka por kaba ngi ngi im? Kaei kata ka por kaba phi phin sa ïai im ha ki sngi, ha ki por baroh jong phi? Hashwa ban ïa poi sha ki bynta baroh kiba ngin ïa kren na kane ka sngi, nga don tang kawei ka jingkylli ïa phi ki khun samla. Phi sngewthuh kumno ïa kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday? Phi sngewthuh kumno ïa kane? Kaei ka jingsngewthuh marwei marwei kum ki khun samla jong ka balang? Kaei kata ka problem lada kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday kam don bad phi? Bad kaei kata ka problem lada kane ka don bad phi? Kata ka dei ka jubab ka jong phi. Lada kam don kane ka taïew, kaei ka jingeh ïa phi? Lada ka don pat kane ka taïew, kaei ka jingeh ïa phi? Kane ka dei ka jubab kaba ma phi ki khun samla phi dei ban jubab shai bha. Ngan ym ïathuh ïa phi mynta, sa leit sha la ki jong ki ïing, wad ïa ka jubab kaba biang halor jong kane ka jingrakhe jong phi kaba shisien shisnem. Ym dei satia tang ba ngi ai ïa ki jingrwai, ym dei satia tang ba ngi pyndep ïa kine kiei kiei kiba la don ha ka program. Ka dei ban don ka meaning kaba pura ïa phi ki khun samla. Ko ki khun kiba ïeit, phi dei ki nongshong shnong kiba bun briew tam ha ka pyrthei. Sa peit na ka census jong ka pyrthei, ki nongshong shnong kiba bun paid tam ha ka pyrthei ki dei kita kiba hapoh 30 snem. Kiba hapoh 30 snem ka dei ka majority ha ka pyrthei. Pyrkhat ko ki khun samla, kaei kane ka sngi? Phi, kata ka dei ka jingkylli. Ha ka pyrthei baroh kawei, kiba hapoh 30 snem ka rta ki bat ïa ka pyrthei baroh kawei. Ban da dei ka election, phin jin da la ïa jop ma phi ha ka pyrthei baroh kawei. Namar ba phi long kiba bun paid. Ko khun samla, dei na kata ka daw ha kane ka janmiet nga kwah ban wanrah ïa phi ba kane ka pyrthei kaba ngi im, ngi aiti ha phi, ka dei ka jong phi, kam dei ka jong ngi. Ngi katne ka rta sa khyndiat por ngin don ha kane ka pyrthei ka jong phi. Ngin sa leit noh nangne ha kawei ka sngi. Phi ki khun ba ïeit, ha kane ka bynta jong ka rta kaba pher kaba pher, phin dang ïa don slem ha kane ka pyrthei. Dei na kata ka daw nga kwah ba phin ai ïa ka jingmut kaba pura, kaei ka jingthmu jong ka Youth Sunday. Hangne mynta, hangne mynta ngi ïa don lang ha kane ka jingshakri. Ki khyllung, ki hep, ngi ong ki hep ki barit. Na ki khyllung don sa ki khynnah rangbah. Ki khynnah rangbah. Kaba mut ki khynnah kiba la rangbah. Kane ka kynthup ïa ki khynnah hapoh 12 snem ka rta. Ïa kito ki khot ki khynnah rangbah. Na ka jinglong khynnah ka rta kaba la rangbah tam ïa ki khynnah ka dei 12. To ki ong du khynnah rangbah ïa uto. Uto u don la ka jong ka dor. Bad sa uwei hangne uba don ka kynhun ka long u rangbah khynnah. Mynne u don khynnah rangbah, u don pat sa u rangbah khynnah. U rangbah khynnah pat i dei ba 17, 18 kumto ter ter. Ito i dei i rangbah khynnah. I la leh rangbah tang i dang khynnah. Nangta hangne don sa uwei pat u samla tymmen. Tip chairman jong ngi la hap pat hap kata. Samla tymmen. 40 snem. Ïa uba hapoh 40 snem ki ong da u samla tymmen, u dang samla tang u la tymmen. Kaba mut na pdeng ki rta ha u briew ha ka jinglong samla, ka 40 ka dei kaba la tymmen tam. Bad don hangne pat de ki tymmen samla kaba mut 50 snem shaneng. U la tymmen te u la tymmen tang ba u dang samla. Ki don hangne mynta kita. Kine ki don ha ka rta kaba pher, ngi ïa don hangne ban ïasnoh kti bad phi, ban ïa ai ka jingkyrshan kaba khraw. Namar ba ngi ïohi ba kane ka pyrthei ka dei ha ka kti ka jong phi. Ka pyrthei kaba ngi ngim im kam dei kaba kum kane. Tip ki kpa jong ngi ki ïa mynjur ne em, ki kmie jong ngi ki ïa mynjur ne em, ka pyrthei kaba ngi im ma ngi kam dei kane. Ha ka por ba ngi dang khynnah, ha ka por ba ngi dang samla ma ngi, kam dei kaba kum kane ka pyrthei kaba ngi im. Ngi shathie ha kane ka program kaba kum kane, ka don kawei ka program kaba ngi da leh kyrpang ka long ba ngi jied te ki longkmie ki longkpa ba kin ïathuh khana shaphang ka jingim jong ki. Kaba sngewtynnat haduh katta katta. Ngi jied kyrpang ïa ki kmie ïa ki kpa ba kin ïathuh khana ïa ka sngi jong ka jinglong khynnah jong ki, ïa ka sngi ka jinglong samla jong ki, ïa ka pyrthei kaba ki ki im. Ki khun samla ki ong, pleng ka pyrthei jong phi kam long kum kane ka pyrthei jong ngi. Ka pyrthei jong phi ka dei ka pyrthei kaba la bun ki lyngkhot ki lyngkhai. Ka pyrthei jong phi ki samla mynta ka la long ka pyrthei kaba bun bah ki musli ki musla ha ka jingim jong phi. Hynrei ka pyrthei kaba ngi ngi im kaba don beit tang ka syrwa. Ym don ei ei. Ko ki khun, dei na kata ka daw ba kane ka pyrthei kaba phi phi im ka la ïapher bak ba la bak la ka pyrthei kaba ngi ngi im ha ka por kaba mynshuwa. Ko ki khun samla jong ka balang, kaei kata ka jingpyrkhat jong phi haba phi rakhe ïa kaba kum kane ka sngi? Phi pyrkhat ïa kaei? Ym pat da slem ha kine ki bnai kiba la dep, ki khun samla ha ka pyrthei ki la rakhe ïa kawei ka sngi kaba kyrpang. Ngi shane ym pat tip bha. Ki rakhe ïa kawei ka sngi kaba kyrpang, kaba ki ong kaei, ka sngi em. Ka sngi em. Ki ong ka No Day. Kaba mut ba ki samla ha kata ka sngi ki dei ban ong em. Sngewbang phi kata ka sngi lada rakhe lem noh shane. Nga tharai kan sngewbang lada ki khun samla kin rakhe ha ka balang State Lake. Ka sngi em ba ki samla kin ong ha kata ka sngi em. Ym dei hooid. Haba ngi ïohi ïa ki jingsngewbha, haba ngi ïohi ïa ki drugs, haba ngi ïohi ïa ka kiad, haba ngi ïohi ïa ka khalai, haba ngi ïohi ïa ka jingjot jong kane ka pyrthei, ka la dei ïa ngi ba kan don kata ka sngi kaba ngin rah ïa ka lama ban ong em ha ka jingim jong ngi. Khun samla, kane ka kren ïa ngi mynta ban ïit bin pa bin kum ki khun kiba dang im bun snem ha kane ka pyrthei. Ngan kylli ïa kawei ka jingkylli ïa phi ki khun samla jong ka balang. Na kaei phi tip ba ka seng samla jong phi ka khlaiñ? Kata ka dei ka jingkylli. Sa ïa wad bniah ïa kata. Na kaei phi tip ba ka jingïaseng samla jong phi ka khlaiñ? Phi tip na kaei? Tang shi kyntien ka jubab. Khun samla kynthei shynrang, phi dei ban jubab ïa kata ka jingkylli. Jubab ïa kata ka jingkylli. Na kaei phi ithuh ba ka jingïaseng samla ha Balang Saitlieh ka khlaiñ? Khun samla, nga kwah ba phin jubab ha kane ka rta jong ka jinglong samla jong phi. Lada phi kohnguh ïa nga, katba phim pat lah ban jubab ïa kata ka jingkylli, wat pat ïathoh. Wat pat ïathoh. Jubab shuwa ïa kata ka jingkylli. Khnang ba ka pateng kaba bud na ka bynta jong phi kan tip ïa ka bor, ïa ka burom jong ka jingïaseng samla ha ki pateng baroh. Ko ki khun samla jong ka Balang, peit ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi, kane ka pyrthei ka dei ka nongïoh pateng ka jong phi. Kaba kum kano kata ka jingïoh pateng? Phi ju peit ïa kata? Kum nga ong, ngin sa leit noh. Ka rta ka la jan. Ngi la ïa don 60, 70, 80 snem, ngin ïa sah sa tang katno hangne? Kane ka pyrthei ka la kylla long ka nongïoh pateng jong phi kum ki khun ba ïeit. Hynrei to peit ïa kane ka tiar. Ka long kumno kaba phin shem pateng ma phi? Kam dei ka kam kaba suk. Dei na kata ka daw, ko ki khun ba ïeit, ha kane ka por nga khot lang ïa phi sha kiei kiei baroh kiba jia ha kane ka jingim jong phi kaba man la ka sngi. Phi ïohi ïa kane ka por? Ka por kaba ka jingïadei jong ngi ka la dei shisha kaba lang kaba teh song. Kaba lang kaba teh song. Ha, ïathuh ïa nga kaei kaba lah ban teh song ïa ki khun samla palat ïa ka balang. Lada don, sa ïathuh lem. Hynrei kane ka pyrthei kaba ngi im, ka la dei ka pyrthei kaba ngi im shimet shimet. Shimet shimet. Ka paralok kaba jan tam jong ngi marwei shimet ka dei ka blanket. Ka blanket. Kata ka paralok shimet jong ngi. Ngim ju mih shuh nangta. Pang pang ruh ym ithuh shuh ïa ki samla. Tip ka khluit ba ka shitom ka met ne, tip ka khluit ka blanket ne, ym tip shuh. Namar ngi la shu don ha kata ka jaka ban pynïakhlad ïa ka jingïadei bad uwei bad u ar, bad kawei bad ka ar ha kane ka pyrthei. Phi ju pyrkhat ne em ïa kata ka pyrthei kaba phi im? Dei tang ka balang kaba dang lah ban lum kumne kumba ka long, ba ki khun jong ka balang kynthei bad shynrang ki dang ïa ïeng ha kane ka jaka ban ïaroh ïa la u jong U Trai. Ko ki khun samla, phi im ha kaba kum kata ka pateng, ka jingïoh pateng jong phi ïa kane ka pyrthei. Kumta khun samla, khnang ba kan ym slem ha kane ka por, To ïit ïa kane ka pyrthei. Kaei kaba phi ïohi tang sawdong ha ka ïing ha ka sem jong phi? Phi ïohi kumno? Kaei kaba phi ïohi? Kaei ka jingkyrmen jong phi ïa ka lashai? Ha ka ri Khasi jong ngi mynta, mynshuwa ki sngi ki don ha ki aïom. Mynshuwa ka sngi ka don ha ka lympung jong ka aïom. Phi ïohi ne em mynta ba ki aïom ki don ha ka sngi? Phi ju ïa peit ne em sawdong sawkun jong ka jaka kaba phi shong? Mynne ba ngi ïa wan ruh ba phin ïa rakhe ïa kane ka sngi, phi shai ne em ba kane ka sngi jong phi, ka Youth Sunday jong phi, ka kit saw tylli ki aïom? Saw tylli ki aïom ki don mynta ka sngi. Ka pyrthei, ka jingïoh pateng jong phi kita. Ngi mynno mynno don saw aïom ha ka shi snem. Mynta pat saw aïom ha ka shi sngi. Tngang la shit ka sngi. Ha? La kjit lut ka um baroh, la kum u tlang ba. Shiphang la ther sa ka slap. Shiphang la wan sa ka khriat. Ngi u bym khlaiñ bha ka met ka phad, ym lah ri shuh ïa lade. Yn phong sweater lypa ruh la shah beiñ lut ha ki briew. Dam phong ruh tang shiphang la khriat. Phi, kata ka dei ka por kaba ngi im. Ko khun samla, ïa kaba kum kata ka por kaba ngi mad da ka jingim jong ngi, kaba ma phi phi mad, nga kwah ïa kaba ngan ring mynta sha kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Kaban ïajan bad kane ka theme kaba la buh ha kane ka snem, ïa kaba ma phi phi dei ban puson. Bad kata kaba nga kwah ïa kaba ngan ïalam ïa phi ka long na ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 19. Ki ktien kiba ong kumne: Lada tang ha kane ka jingim ngi long kiba kyrmen ha U Khrist, ngi long kiba kordit tam na ki briew baroh. Kata ka dei ka kyntien. Lada tang katne ha ka jingim ngi long kiba kyrmen ha U Khrist, ngi long kiba kordit tam na ki briew baroh. Ngam tip phi sngew kumno ïa kane ka kyntien. Phi sngew kumno ïa kane ka kyntien kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei? Ko nongbsap, lada me long tang kumne, lada me kyrmen ha U Khrist, me long u briew uba kordit tam na ki briew baroh. Kata ka dei ka kyntien na ka ktien ka jong U Blei. Kaei ko ki khun samla ngi ïohi ïa kane ka pyrthei bad kaei kaba ngi kyrmen? Ki samla mynta kiba ap kyrmen suda ïa ka jingjam kjat kaba ar ka jong ki. Kaei phi ïohi khun samla? Kaei ka jingeh kaba phi phi ïohi? Kaei kata ka lynti kaba phi phi dei ban ïaid ha kane ka pyrthei kaba kat kane? Pyrkhat ko ki khun. Kiei kiei baroh ha ka pyrthei la shem ha ka 100 snem kaba 20. Kiei kiei ha ka pyrthei la pyntreikam ha ka 100 snem kaba 21. Phin pyndep ïa kane. Phin pyndep ïa kane ka 100 snem ha ka jingïaid lynti jong phi ïa kane ka pyrthei. Phin shong ha kane ka 100 snem. Phi ïohi ïa ka jingkordit ha ka pyrthei. Phi ïohi ïa ka jinglynñiar ha ka pyrthei. Phi ïohi ïa ka jingeh ha ka pyrthei. Ha siej liej nga peit tang na ka dur khmat, ki khun kiba la nang kiba la sad ki dei. Phi tip kham bha ma phi. Bad lada phim pat wad bniah ruh, phin sa wad kham bha kaei kane ka pyrthei kaba ngi ngi im mynta. Ko ki khun, u apostol Paul u la maham ïa ki khun jong ka balang ha ka nongbah Korinth, ba lada ka jingim jong phi ka long tang katne, hynrei phi kyrmen na U Khrist, bad kata ka long ba phi dei u briew uba kordit tam ha ka pyrthei. Phi ïohi, ko ki khun jong ka balang, ïa kaei kaba ka pyrthei ka mad ïa kiba kum kine ki sngi, ïa kaei kaba ngi ruh ngi don ha kata ka lympung jong kane ka pyrthei. Phi ïohi, ko ki khun samla jong ka balang, ka pyrthei jong ngi mynta kaba la dap tang da ka jingstad, kaba la dap tang da ka jingsngewbha, kaba la dap tang da ka spah, kaba la dap tang da ka jingbym riewblei. Phi ïohi ne em ïa kata? Ka thma ka la leit. Ngi dang ap khmih kyrmen mynta ïa kawei ka thma bah jong ka pyrthei kaban wan. Phi ki briew ki long kumne kumba ngi im ma ngi. I daw iba kat ine i wanrah ïa ka jingïap jong ki million ki briew ha ka sla pyrthei. Ka thma bah kaba nyngkong ha ka pyrthei, nga tharai baroh phi ïa tip ïa kata. Kaei ka daw ba la pynlong ïa ka thma bah kaba nyngkong? Ka thma bah kaba nyngkong la ju tip ha ka pyrthei da ka thma sohlah. Thma sohlah kaba mut ka thma phan. Tang na ka daw i phan put iba tang iwei iba thied na dukan, la pynlong ïa ka thma bah jong ka pyrthei. Kaba shim da ki million, da ki million ki briew ha ka pyrthei. Kiba la buh wat ïa kane ka pyrthei hapdeng jong u dpei uba shyrkhei. Para bangeit, ngi im ha kaba kum kata ka por. Mynta ngi im ha kane ka pyrthei, ka pyrthei jong ka jingstad, ka pyrthei jong ka jingsngewbha, ka pyrthei jong ka spah, ka pyrthei jong ka jingbym long riewblei. Phi ïohi khun ïa kata ka pyrthei? Kata ka pyrthei ka dei ka nongïoh pateng ka jong phi, kaba ma phi phin ïa ïaid bad ka, kaei ka lynti kaba phi dei ban ïaid? Ka jingstad, ka jingstad, ka jingstad. Baroh ngi ïa beh ïa ka jingstad. La kumno kumno, kum kiba ngeit nalor ka jingstad, ka dei ban don ka jingshemphang ha ka jingim jong ngi. Nga sngewtynnat, nga sngewsarong ïa la ki jong ki khun kiba ngi ngi im ha ki jaka ki bym pat da long sor eh. Ngi ïohi ïa ki khun jong ngi ki la kiew shaphrang ha ka jingnang jingstad. Hynrei ko ki khun, kaei kata ka jingstad? La kane ka jingstad kan tuh ne em ïa ka jingngeit jong ngi ha khmat jong U Blei? Ki khun, peit kat kane ka jingstad mynta. La kane ka jingstad ka bym don Blei, la kan tuh ne em ïa ka dohnud jong nga bad jong phi? La kan buh ne em ha ka jingeh ïa ka balang kaba U Blei u la seng ha kano kano ka jaka? Ha kine ki snem kiba la dep, ka pyrthei baroh kawei ki la ïasnoh kti lang ban ïa pyndep ïa kata kaba ki khot ka space program. Ka jingleit tur sha kiwei ki met bneng jong kane ka pyrthei. Kawei na pdeng ki association kiba khraw tam ha ka pyrthei ka la pyrshang ïa kawei ka program ban pynleit shong shnong ïa ki briew sha uwei na ki khlur uba kyrteng Mars. La jied hynñiew ngut ki samla na kylleng jong ka pyrthei da ki briew kiba la biang lut ka jingnang ka jingstad. Ïa kita ki hynñiew ngut ki samla yn pynbiang na dong sha dong. Ka bam kaba biang shi jingim, ka lyer kaba biang shi jingim, ka jingdih kaba biang shi jingim. Yn pynbiang ïa kita ki hynñiew ngut. Yn ïa phah ïa ki sha u Mars ba kin sah junom ha katei ka jaka. Ka la ïaid ka kam. Ka jinglut ka bym tip shuh katno billion kata ka pisa na kane ka pyrthei ban pynbiang ïa kata ka program jong ki. Kawei ka long ba kawei ka khun samla kaba la shah jied ba kan pyndep ïa kata ka bynta, la jied da ka pyrthei ïa ka, ka dei ka samla Khristan. Samla Khristan ka dei. Ka balang ka la tip ïa kata. Ba kane ka khun samla jong ngi na ka balang Sihly, ong noh, kan sa mih na kane ka pyrthei ha kata ka program bad kan leit sah noh junom khlem wan phai shuh sha u Mars, uwei na ki met bneng. La tip ka balang baroh kawei. Ki nongsharai, ki dkhot komiti balang, haba ki la tip ïa kane ka jingshisha, ki hap ban lum ïa ka komiti. Yn leh kumno? Yn leh kumno ïa kane ka khun samla kaba la nang, kaba la stad, kaban sa mih jynduh na kane ka pyrthei bad kan ym wan phai shuh artat shane? Ngin leh kumno ïa kane? Shu buh lada kata ka space program ka la buh ïa ka sngi, ngin leh kumno kum ka balang? Ngin leh kumno? Kane ka samla jong ngi kan ym wan shuh sha ka balang Sihly. Ong noh kumta. Kam wan shuh. Tang shu her ka la leit duh. Uwei u rangbah u ong, nga ai jingmut, ha ka sngi her ngin ïa tied ba jia ïaw. Ong uwei u rangbah. Ha ka sngi ba ka mih na kane ka pyrthei, ba kan her noh junom sha u Mars, ka balang ka dei ban tied ba jia ïaw. Ka jingïakren ka bym kai shuh, kaba la neh ym shuh tang da ka sngi, ka la neh da ka taïew. Kumno leh, u ong i leh aïu pat ïa kane ka briew? Haba la tip ba kan leit noh nangne, kam wan shuh shane. Tied ba jia ïap ruh khlem ïap pat. Balang te la eh. Uwei na ki u ong, lada ym tied ba jia ïap, shu transfer balang. Transfer balang sha u Mars, ym don balang te. Yn phah balang no. Ka balang kaba U Blei u la seng ka jan pait arliang. Tang na ka daw jong ka jingstad kaba kynja pyrthei. Hynrei U Blei uba stad u la leh da ka kam ka jong U Blei. U la pynfail ïa ka program kaban leit shatei. Mynta kata ka khun samla ka don beit ha la ka jong ka balang. Kita ki jingpynkhreh baroh khlem ka mon ka jong U Blei ki long lehnohei. Ko khun, ngi im ha ka juk kaba stad, kaei kaba ngin pyndonkam ïa kane ka jingstad ha ka jingim ka jong phi? Nga kwah ba phin long kiba stad. Nga ïa lade ruh nga kwah dik dik. Khun ba ïeit, hapoh Sijli katne nga la tymmen ruh nga dang pule. Namar nga kwah ban long uba stad. Bad kata ka jingstad ka jong nga ka dei ban ïaid ryngkat bad la u jong U Blei uba la ai ïa nga. Kaei phi ïohi ïa ka pyrthei mynta? Ka jingstad, ka jingstad kaba kat kane. La Sijli, da ïoh shuti ki khun, leit picnic. Sa ïa wan na sha Lumdiengjri jong ngi ruh, ym pat ïa wan. Ïarah ka jasong ka aïu, ïa leit picnic sha Lumdiengjri, sha Lumkyllang, lane shano shano. Ngi ïa kmen shi khun shi kti, phi ju mutdur ba ki nong America, ba ki nong Russia kim ju ïa leit picnic shuh ha ka pyrthei. Haba ïoh shuti, leit picnic sha u bnai. Sha u bnai. Ka jingim jong ngi ka kut katne. Hynrei U Blei u don ryngkat bad ngi. Shisien ba ki ri jong ka pyrthei ki la nang, ki la stad, kam slem te ba kan poi ïa kane ka ri jong ngi. Ha Sijli mynta la nang la stad lut em baroh. Ki don ki longkmie hangne ki bym pat leit skul ïa lade, tang ba ki nang te ban duwai phareng. Ym bun ha Sijli ki bym leit skul ki duwai phareng. Bun. Namar ba i khun iba dang 3 snem i leit skul phareng. Kmie bym ju tip ïa u A mano mano, la ong ïa i khun shuwa ban bam ja, duwai. Ngam pat lah bha mei. Khlem leit skul ïa lade ruh la pynong ïa ki long, "Dear God." Pyrkhat. Sijli la don em kum kita. Shlong mei bun te. Ka juk kaba ngi im. Kaba ngi im ha kane ka juk, ko khun samla, phi im ha kane ka juk, ka juk jong ka jingstad, ka juk jong ka spah. Kine ki kit ha kane ka pyrthei kaba mynta. Ka spah bad ka jingstad ki dei kita. Ngi ki kmie ki kpa kiba la tymmen ruh ngi la kum kynmaw ïa kita, namar ba ka dei kane ka juk kaba ma phi ki khun samla phi im. Ha Sijli, tang shu wan ïathuh iwei kong thei ïa ka kmie ïa u kpa, ko pa, nga la ïalang samla. U la lait aïu? Phi. Ym ong kumno kumno. U la lait aïu? Ha u ong sa u lait klas B. Dam pynran khmut ka kmie. Phi, kata ka dei ka juk. O, u la lait PhD. Tad phi ka kmie te. Thliew khmut, da rung pyrjong ruh, shait shait. Phi, ka juk kaba ngi im. Tang shu ong lei lei, u trei aïu? U trei aïu? Tang shu ïathuh lei lei ïa ka jingtrei. Ban ong u dei u nongrep la jew. Tang shu ong nongrep la jew. Te phin ong i dei u nonghikai ha NEHU. Ha? Tang kata la biang. Phan wan ïalam noh lano? Phi, kata ka dei ka jingkylli. Ka juk kaba ngi im te khun kane. Ka por te kaba ngi im, ka spah, ka jingstad, ka long ka kulai kaba ngi shong. Ha ka jaka ba ngin pynphai ma ngi, ka ïaid ha ka mon jong ki. Phi, kine ki dei kita. Sa kawei ka long, ngi im ha ka jingsngewbha, ngi im ha ka jingbym long riewblei. Kine ki la paw tyngkreiñ ha kiba kum kine ki sngi. Ki la paw tyngkreiñ ka jingïakhih ha kylleng sawdong jong ka pyrthei. Peit ki nongïatreikam sorkar. La ïoh treikam sorkar te phi. Ngi u bym ïoh leh ka bun pynbam da ka pisa ruh ban ïoh. Ynda la ïoh pat de na ka hynriew sngi kwah ban trei tang san. Na ka san kwah ban trei tang saw. Phi ïohi kata. Sha kino ki bynta? Kaei ngin pynlut? Kata ka dei ka jingkylli. Ngam kren ïa ngi hangne. Nga kren ïa ki ri jong ka pyrthei. Kat haduh kine ki sngi ki ïakhih ïa kaba kum kane. Mynta kawei ka ri kaba la paw ka la ïakhih ba ki nongtrei baroh ki dei ban trei tang 30 kynta ha ka shi taïew. 30 kynta shi taïew. Pyrkhat. Ko ki khun samla, ngi im ha kaba kum kata ka por, dei halor jong kine ki jinglaitlan, ka wan mih ka jingsngewbha, ka wan mih ka jingbymleh U Blei. Ki khun samla jong ngi da kaba burom ïa la ka jong ka balang kmie ha ri Wales, da kaba burom ïa kiwei ki balang ha ki ri sepngi. Ar ngut na ka 100 ki wan jingïaseng ki samla. Ngam tip ha Sijli katno percent ki samla kiba don ha ka balang ki wan sha ka jingïaseng samla. Hangno ngi ïeng? Ka jingkylli kaba nga kylli ïa phi ba phin jubab ka long, nangno phi tip ba ka jingïaseng samla ka khlaiñ? Ki im ha ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Phi ïohi ka ri jong ngi, ka ri kaba ïeit ïa kiei kiei ki bym dei la ki jong. Phi ïohi em ka ri jong ngi? Ka jaitbynriew jong ngi ka long kumta te. Para ma ngi ngim ïa ïeit bha. Ngi ïeit ïa ki bym dei na ngi. Kata ka dei ka jinglong jong ngi. Pha wan ki bym dei ki Khasi, ngi pdiang sngewbha ïa ki. Para Khasi ngi ïa bam para ma ngi. Kata ka dei ka jinglong jong ngi. Kat u pastor Nongsop un wan sha Nongstoiñ, um nud wat tang ban dih sha shiteng lynti. Phin mutdur, mutdur ïa kata se. Teng teng kwah kwai ba ïa bam kwai, nthied wai dong ruh um nud ha la ka ri. Phi ju pyrkhat ki khun samla ïa kata? Balei? Namar baroh ngi dei ki nongpynïap briew suda kiba ïa bam para ma ngi. Nga la kren ha kawei ka synod kaba nga pynkynmaw ba u thlen um ju bam ïa ki dkhar. Ha kawei ka synod nga la pynkynmaw. U thlen um ju bam ïa u dkhar, pha pyntynñian na ka shyntur u pri. Hi. Ngi para Khasi, pha prung da kjat u nguid bad juti u nguid bad aïu. Phi lah ban shemphang ïa kata? Ngi im ha kane ka ri. Kaba sngewma ka long, ïoh ba kiei kiei kiba nabar ki wan ha kane ka ri jong ngi bad ngi pdiang sngewbha ïa ki. La ka long ka jingsngewbha, la ka long ka jingbymriewblei. Ko ki para bangeit kiba ïeit, ki ri jong ka pyrthei kim lah ban leh ei ei shuh ïa kaba kum kane ka kam. Ka jinghiar dor, la ka long ha ka kam, la ka long ha ka ktien, ha ka thylliej. Phin ïohi baroh ka la kem, ym shuh na la ka ri, hynrei kiba wan na bar jong ka ri jong ngi. Ngam tip ha sorbah Nongstoiñ phi la ïalong kumno. Ha sorbah jong ka Shillong la duna ki Khasi ban nang ïa ka ktien Khasi. La duna ki Khasi ban nang ïa ka ktien Khasi. Kata ka dei ka pyrthei bad ka jylli kaba phin im ma phi. Sha ki ri kiba la kiew shaphrang, phi la ïohi ïa ka jingbym long riewblei ki briew. Phi la ïohi ïa ka jingsngewbha kaba la tap ïa ka jingim ka jong ki. Namar ba ki dei ki briew kiba ka spah bad ka jingstad ka la synshar ïa ki. Phi peit em? Nga tharai u bym peit te la bieit. Tip uba peit bad u bieit, ym bieit te ngam tip. Tang ba dang peit te la bieit. Ha kine ki bnai ba u ïathoh uto u khun jong ba riewspah tam. Phi ïohi em? Phi ïohi? Katto ka pisa ba u pynlut ba ïathoh u khun. Nga sngewtynnat ba kato kawei ka channel na ka Khasi jong ngi kaba ong, pynïathoh ïa u khun u bym da i don jingkyrmen. Phi ïohi? Namar ka jingpang ka jingshitom kaba don hapoh. Katto ka bor jong ka spah. Katto ka bor jong ka jingstad ha kane ka pyrthei. Phi im ha kane te ka period ko ki khun ba ïeit. Pynïathoh ma u ba u dei u riewspah, lut nangne napoh Sijlieh katno phew lak ngam tip. Phi ïa ai katno phi nangne? Phi ïa ai katno nangne ba ïathoh uto u briew? Ngi na Lawmei te la bun lak bha. Phi pynkiew dor tang 24% ïa ka card kaba ngi thep ha mobile. Katto ka la biang. Te na Sijlieh mai sa ïa ta. Ai em phi ka bor jong ka spah. Ko ki khun ba ïeit, kita kiei kiei kaba ngi la klet ba ngin pynroi ïa ka burom, ïa ka akor ha ka jingim jong ngi. Ngi la kynmaw tang ba ngin pynroi ïa kata ka jingstad, ngi la kynmaw tang ban pynroi ïa ka spah ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. To tip ba kine ki la long u thylliej ding uba khraw, uba la pur ha kane ka spah snem ka jong phi. Ko ki khun ba ïeit, sa kawei ka long ka jingbamsap, ka jingleh jubor bad ka jingawria. Kine ki la ïeng mynta. Ka jingbamsap. Ngi la im ha kane ka juk, ka juk kaba shah jem. Da ka juk aïu phin pynkyrteng? Nga marwei nga ong, ka dei ka juk kaba ngi shah jem. Ngi la shah jem. Ngi la im ha kane ka juk ba kane ka jingbamsap ka la suh ïa ki thied sha ka niam raba, bad ba u slap u phria ka lyer ruh kam lah shuh ban pynkhyllem lano lano. Khun samla, kata ka dei ka por kaba phi im. Bad kita ki bym nang ban leh ïa kane ka kam, kin ym don lok, kin ym don jor shuh ha kane ka pyrthei. Tang shu leh hok, phin sah marwei. Kata ka dei ka juk kaba ngi im. Don bok ba ka balang Khristan ka dang ïeng ban sakhi ïa ka hok. Ko khun samla, la phin pynneh ne em ïa kane ka hok bad ka jingshisha? Ka jingleh jubor, ka jingawria. La sngewsih shibun eh lada phin pyrkhat. Ka jingawria ka bym lah shuh te ban batai ha kine ki sngi. Nga sngewsih shibun eh ba wat ki nongïalam kiba khraw tam ha ka pyrthei ruh ki la long ban pynbna ïa ka khubor sha ki bangeit kaba pyrshah bad ka ktien ka jong U Blei. Kaei kata ka jingawria? Lada na nga kum u nongïalam jong ka balang nga la pynbna ïa kaba pyrshah bad ka ktien ka jong U Blei, ko ki khun, hangno phin im? Mynta ki nongïalam ha ka pyrthei ki la pynbna te ba la shah da ki bor balang ba ki khun kin ïathoh shynrang bad ki shynrang, kynthei bad ki kynthei. Phin dang don hangno mynta? Khun ba ïeit, wat ailad ïa kiba kum kine kiei kiei. Kam kut tang ha ka jingïakren. Teh song ïa la ka jong ka balang ha kane ka juk jong phi kaba mynta. Kaei kane, shano kan buh? Ngi ki nongsharai ïa ka balang, ngi duh thiah, ngi duh dem haba ngi pyrkhat ïa kine kiei kiei baroh. Phi ïohi em? Ha Meghalaya jong ngi, ha Shillong jong ngi, tang ba kim mynjur ïa kato ka aiñ, katto ki nongrah lama ïong ki don. Ko khun ba ïeit, ka juk, ka juk jong ka jingawria, ka juk jong ka jingleh jubor. Wat ki bor synshar kim lah shuh ban teh lakam. Leh aïu? Ngi lei dang dei tang ka jylla kaba rit. Ka bor ngim pat khlaiñ. Kat ka ri Amerika, ka ri kaba khraw bor tam ha ka pyrthei, kam lah ban leh ei ei ha ka jingleh jubor jong ki briew. Phi tip ne em ïa ka jingjia ha Amerika ha ka sngi kaba la leh burom na ka bynta ki briew kiba la ïap? Ka jingleh burom na ka bynta ki briew kiba la ïap. La pynlong ïa kawei ka function kaba heh bha, kaba la pynïaid da kawei ka seng ha ka ri Amerika. Ka bai tiket naduh kitei ki 50, 60 snem mynshuwa, ka shong dor ha ka pisa India 1800 tyngka ban rung sha kata ka jaka. Balei ba ka rem kata ka tiket haduh katta katta? Ka daw ka long ha kata ka sngi kaba kynmaw ïa ki nongïap, la khlai khrieh shisha ïa kawei ka kynthei. Phi, kawei ka kynthei la kem, la pynshah ha u dieng shaiñdoh bad la pom shisha. Pyrkhat kat kata ka jingjia, ka ri Amerika kam shym lah ban leh ei ei. Haba ka la khie kata ka snem, kata ka ïa jong ka jingleh jubor ha kane ka sla pyrthei. Ko khun, ngi dei ka jaitbynriew, ngi dei ka jylla kaba ngi dang khmih mynta tang da ki khmat. Hynrei kam slem ko ki khun ban pyndonkam da ki kti jong ngi. Kam slem. Khun ba ïeit, kane ka dei ka juk, ka juk ha ka pyrthei kaba la long kum ka Sodom. Phi, phi don ha kane ka sorbah hangne ha Nongstoiñ. Kane kan sa long ka sorbah hadien habud. Ko ki khun, kaei ka pateng jong ka jingim ka jong phi? Phi ïohi ko khun ïa kine kiei kiei baroh, ki jingjia kiba la jia ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Phi ïohi ko ki khun, kaei ka bym don shuh ha ka pyrthei mynta? Mynta ka pyrthei ngin don jaka shano khun ba ngin rieh ïa lade? Shatei shajrong la don da ki tiar thma suda. Shatei shajrong la da ki satellite suda. Shane shapoh ba ngi im la da ki tiar thma suda. Ka duriaw kaba ngi shu ïohi tang da ki tiar suda. Ngi kiba im ha Sitli, lada nga u Pastor Nongpsap nga wanrah khubor ba ka pluh ka Indian Ocean, ki la ïa ong leit buh noh ïa utu u pastor sha Sanker. Da ong ka pluh ka khlaw Nongpyndeng ki ïa ngeit bha. Ban ong ka pluh ka Indian Ocean lane ka Pacific Ocean, la dei u kieng khlieh. Ka juk kaba ngi im. Katno phew sien ba ka duriaw ka la pluh. Pluh ha lum, synreit da ka um. Pluh ha um, synreit da kaei? Phi, ka juk jong phi kita. Ka dorbar kaba ki la thmu ban leh ei ei da ki ri ha ka pyrthei, kim ju ïalong ha ryngkew, ki long sha trai jong ka duriaw. Phi kita, kane ka ïa jong ngi. Kaei ko ki khun, balei ba ka mariang, balei ba kata ka aïom ka don baroh saw tylli ha ka shisngi? Ka daw ka long, shano kan leit? Shano kan leit? Ki nong Japan ki la rakhe ïa ka Silver Jubilee ba kim tep briew shuh ha pyrthei. La dep rakhe ïa ka Silver Jubilee ban kynmaw ïa ka sngi kaba nyngkong ba kim ju tep briew shuh ha pyrthei. Pha la ïap, shu phrung ha ka suloi, shu siat shatei. Sha bneng ruh ym poi, sha khyndew ruh ym hap. Phi ïohi kata? Ka juk kaba ngi im. Ngi shane dang kumne. La bna ba ïap briew, la rah ka lyngka, la rah ka mokhiew. Da ïakynduh maw, la ïasatok, ha? Nong Japan tham. To marangbah la leit shatei. Shano shano ruh ym poi shuh. Ka juk ko ki khun kiba ïeit. Ka jingtngit jong ka mariang. Ngim tip kane ka mariang ka tngit nongno. Mynshuwa ki riewstad ki ong kaba khuid tam ka um ha ka pyrthei ka dei ka um slap. Mynta dang long ym long ong. Da dang long la bieit hi. Um slap kum ka dud kan khuid. Ka um slap kum ka um slasha kan khuid. Ki thma, ki tiar thma, ki tiar baroh, ngi la kynton lut sawdong ïa ka jingim jong ngi ïa kane ka pyrthei. Namar ka jingstad, namar ba ka spah ka la synshar ïa ka jingim ka jong ngi. Ka pyrthei jong ngi mynta ka tiar thma ruh kim ïa shna shuh hi da ka tiar thma suloi, da ka tup, da ka man. Kato ka la dei ka jingïaleh thma myndai. Myndai da ka waitlam, na ka waitlam poi sha ka tup, mynta ka tup imat sa khyndiat por kam don kam shuh. Baroh ki ri ki la ïa shna buhrieh mynta da ki khñiang jingpang. Tang da u khñiang jingpang, tang 1 minit yn pynum ïa ki briew ha ka pyrthei. Dei na kata ka daw kein ba ngi ïa tharai sniew ïa ka China ba wan to corona, ha? Ki ong hana ba wan la China, wan la China, kumno ruh kumno, u kum pynhoit khyndiat. Kum pynhoit khyndiat i bilor, ngkhar ruh ym lah shuh. Sop ei ngi shane da ka jaiñ. Phi, ka jingim ha ka pyrthei. Khun ba ïeit, kine kiei kiei ki bor pynjot, ki kuli kiba shyrkhei, ki don na ka jingim jong ngi. Phi ki kuli. Kat shaba leit kuli shi kuli. Ban pynïap ïa u briew ruh shi kuli. Ban pynim ïa u briew ruh shi kuli. Phi. Pyrthei kuli te. Mut pynïap ïa u briew shi kuli tdam khop. Leit sha u doktor pat mut pynim ïa u briew pat shi kuli. La poi sha sili. Ha? Phi kata ka juk kaba ngi im. Nga long kumne. Shi kuli te phi na ïeng. Ha? Phi kata ka juk kaba ngi im mynta. Ka juk jong ki kuli. Ki kuli suda mynta. Uba 600 katno katno ba u nang ban kamai ïa ka pyrthei, ban pynroi ïa ka spah, u hap ban kylla kuli. Phan long malik ïa kine ki sngi te phan sa tah ktung ong ki briew. Nga uba riewspah ngan hap long kuli ba ngan ïai kamai ïa ka spah jong nga. Nga la riewspah ha Nongstoiñ. Ha? Ba ngan kamai ïa ka spah, nga hap ban kylla kum u kuli. Nga hap ban thied da kaei re kaei kaba ngan pynjait. Ym dei da kawei pat ka juk kaba rim kaba jah. Ko ki khun ba ïeit, katne kiei kiei ki ïai mih ha kine ki sngi. Phi ïohi ka mynsiem jong ka jingpynjot, ka jingleh byrtong, ka jingngeit bieit, katba nang stad ki briew, katta ka nang jur ha ka sla pyrthei. Mynta, katba ka nang kiew ka jingstad, ka jingngeit bieit ka nang jur haduh katta katta. Ha Shillong tai, ka jingngeit bieit kaba haduh katta katta. Ym dei re ba nga pynrem ïa ki. Da ki ïa wan hiar thma ruh ki mat ïa wan. Nga ïohi ïa ka jingngeit bieit kaba shyrkhei. Ngam tip ha kane ka sor bah Nongstoiñ. Ka jingngeit bieit, ka jingngeit bieit, ka jingngeit ïa ki nongleh byrtong, ka jinglong nongbyrtong, ka la kiew mynta ha kane ka sla pyrthei. Wat ki khun Khristan ki la leit sha ki nongleh byrtong na ka bynta ka jingdonkam jong ki. Uwei u rangbah, haba ïa shongkai ngi kylli sha ka thaiñ jong phi, ki don ne em ki Khristan kiba dang leit kumto ha ri ha ri sha ki nongleh byrtong? O, u ong bun phi. U ong don te phi, da ki nongïalam balang ruh ki ïa leit. Kim ïa sngewthuh ruh ba ka dei ka kam byrtong. Ki leit phah byrtong spah. Ba ka spah kan kiew. Phah peit ïa kita ki briew. Ko para bangeit, ko ki khun, kata ka dei ka ïa ka jong phi. Shatai, sha ri Amerika, ïa kaba ki la ïa peit mynta ba kan sa long kaba riewspah tam ha ka pyrthei, ka dei kawei ka kynthei. Bad kata ka kynthei ka dei ka nongleh byrtong. Ka nongleh byrtong. U lain kat nangne sha Warwiang. Ym pat jin. Ki ong 25 kilometer te u lain ba ki ïa ïeng ban leit rung sha ka office jong ka nongleh byrtong te. Kawei ka longkmie ka la flash ïa mynsiem ha kawei ka media. Ka ong nga la wan ai ja tiffin ïa u kpa ha u lain la 28 sien. 28 sien ka la wan ai tiffin ïa u kpa ba u ïeng lain ban poi sha ka nongleh byrtong. Dang jngai kata ruh. Kat kata. Ko ki khun, ha ka pyrthei ngi ïohi ïa kine kiei kiei baroh. Phi ïohi ïa kata ka jingjot kaba khraw ha kane ka pyrthei. Ki kuli kiba pynjot. Mano ban khmih lynti ba ki khun ba ïeit jong ngi kin shong ha ki jaka kiba dum ban ïalehkai bad u jingdih uba shyrkhei. Katto ha sor Shillong la ïoh ban bat ïa ki khun kiba ïeit ki jong ngi ba ki la shah teh mraw ha ka kiad, ha u drugs bad ha kiwei kiwei. Katno ngut ki khun ba ïeit jong ngi kiba don hangne ha ka sor bah ha Nongstoiñ. Kane ka dei ka ïa. Ka ïa kaba ma phi ki khun phi mad ha ka jingim jong phi. Ko ki khun ba ïeit, ha kiba kum kita ki sngi kiba khatduh, kata ka jingphai dien bad kata ka jingïeit ïa ki Khrist lamler kan paw ha kane ka pyrthei. Khun ba ïeit, kane ka la dei ka ïa ka jingphai dien, ka jingphai dien, ka jingphai dien. Hangtai ha ka ri USA, dang ha ka snem 1960, uwei u nongïalam niam u la teh da ka PA system ban pynbna paidbah ha ki surok. U ïaid da ka kali ha ki surok bah ryngkat ka mic kaba khlaiñ ban pynbna ha ki paidbah da kine ki kyntien, U Blei u la ïap, U Blei u la ïap. Pyrkhat kat kata. Ka kam dynda kata. U Blei u la ïap, leh katba mon. Ko ki khun ba ïeit, kita ki juh ki jinghikai kiba thymmai, kita ki jinghikai kiba khyllah, ki wan tur sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Katno ngut, ko ki khun ba ïeit, ngi sngewthuh ïa kane ka juk kaba phi im. Dang khyndiat taïew, dang khyndiat bnai, uwei u khun samla sha kita ki thaiñ jong ngi u dang ïoh pdiang ïa kawei ka message. Bad ha kata ka message u la pyni ba la thoh, lada phi wan ban ïasoh bad ngi, kam dei shuh 1 lak ngin ai ha ka miet ïasoh. Mynta ngi la pynkiew 3 lak. Pyrkhat ïasoh ïa kaei kata? Ym dei shuh 1 lak, ngin ai noh 3 lak. Kaei kata, ko ki khun ba ïeit? Kaei kane ka juk kaba ngi im? Kine ki jinghikai kiba khyllah ki la wan poi sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Mynta phi ïohi, ko ki khun ba ïeit, ka jingsngewma, ka jingsngew shyrkhei. Kita ki jingai jinghikai kaba ngi khot ki Bible study bad kiwei kiwei, ïa kaba ki riew shimet ki seng ha ki jaka sor. Ko khun ba ïeit, kaei ngin hikai hangta? Uwei uba la long teng kum u pastor bad uba la hap noh sha ka jinghikai kaba khyllah, u la duwai ha khmat jong U Blei kumne, Ko Trai, to pynim seh ïa nga haduh ba ngan da ïohi ba ka la ïap lut ka balang. Ko khun, kaba shyrkhei. To pynim ïa nga tad haduh kata ka por ba ngan ïohi ba ka balang Syiemlieh ka la ïap. Khun ba ïeit, kata ka dei ka juk kaba phi im. Ko ki khun ba ïeit, ka ktien U Blei ka ong, lada tang katne ngi kyrmen na ka jingim, ngin long ki briew kiba kordit tam ha ka sla pyrthei. Kaei kaba ngi lah ban pynkylla ïa kane ka juk? Ngin ap khmih lynti, ko ki khun, ba kane ka juk kaba phi im kan long ka jingkylla lyngba ki khun ki jong U Blei. Ri kyndong, ko ki khun ba ïeit. Kylli ïa lade sa khun, katno ka long ka dor jong ka jinglong synran jong phi? Katno ka dor jong phi ha khmat jong U Blei? Phi ju ïa pyrkhat ïa lade? Katno ka dor phi ki khun ba ïeit, shynrang bad kynthei, ha khmat jong U Blei? Wat ju tip tang ïa ka dor shini, wat ju tip tang ïa ka dor phan, wat ju tip tang ïa ka dor dai, wat ju tip tang ïa ka dor umphniang. To tip ruh ïa ka dor jong phi. Katno phi shong dor ha khmat jong U Blei? Katno phi shong dor ha khmat jong ka balang? Dei na kata ka daw ba ka jingïaseng samla ka buh ba ngin ïit ïa ka dor ka jinglong synran jong ngi ha ka jingim baroh kawei. Nga ai ka jingkyrkhu, ka jingkyrdoh ïa phi, ka jingïaseng samla, ki khun kiba ïeit jong nga kaba lang. Bad nga kyrmen skhem ha kaba kum kane ka jaka, harud jong kane ka sorbah, phin long ki sakhi kiba im. Phin long ki nongpynkylla ïa ka imlang ïa ka sahlang. Phin long ki nongpynkylla ïa ki briew kiba shimet, kiba kane ka pyrthei ka la ïoh ban rungtuh na ka bynta ka jingim ka jong ki. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.